Kador bar snong mau klot hakasingi balang kelapan kup burom ya uba mau kordor nong neng kum kajing ai burom naga benta ki arpusan snem kajing alam jung ukum urang ba snong kaba usdang adu usnam khat khandai spa khandai pupra hagani kaju kasingi lapan kup burom ru ya uba heron thaumut brang ba dong ka so teng ap ubala kunjo lang ya kajing syakri ba klem shong that hagini ki arpusan snem lapan pu ya kajing penkup burom da kajing dan lang UCM ka KHEDC ba penyat sing CM nang ta UCM ka hima melim pa EMI nam CM ba Hamid Doling Chief Advisor ka Sorkar Jela Menteri MB Kharluki ki officer na kitanat paper kinoy lam shnong na kathain apaslong ba kinong shang shnong kathain Buat nakaliang nga museum barkador bari kalong ru ke kaba sngow tenak museum bapura jong ka hima meliam i ngandairu i ideiru i rangba snong iba nengkong bangan yo ba pen khamti ya kasanat hakmat jong phi ki nong song snong jong kani ka snong mauklat hi ti kani kadei nakabenta jong snem ba apun riu pat tinga da kermen ru ba i bana mau kordor in nang tre bangi ni yo arkhi biang ya ka jingdap jong i banyalam ya gani krisnong ka bi jong phi shakisan bautali snem ti kani ka por ngan pin khamti ya ka sanat i ba mau kordor nong neng iban long i irang ba snong jong phi tiang ni kapor tingya inti ba arsan snam ngai kublai nagmenta ka yeng sam namta ka jat ka tunja nagmenta ki baro ki bedon ki tingya kersan ka bedai ki tingya inti jong aku mura ma snong ngamla sisa kam da siu kliang ya pi wai hendai ka jingkit bok bat ke jing ai kublai nang ta jong phi kum ki nong song snong ma phi nang yo ya ki jing pat jing kya phi nang yo ya ki jing star ki jing sampang phi nang yo ya man sim ki jing e phi nang yo ya man sim ki jing long shitli phi nang yo ya man sim ki jing yalong ga wei kum ka snong hi bra ga wei khnang ba kanwan ra i ka buram ni ki long yeng ki long sam khnang manora ya ka sukasan ha ka sinong ka tao bat kanang mangilwa na ro ha ka bayday bat ka rai ka pa jong ka sinong ka tao hibal ko weng ngasingaw ban ay kublay kilpang kam na kamata iba Hamlet Sandoling iba long ex Emily iba long way ni kiparlok kiba ya jan ba de ji ba leng ba ki sansam ki balit no ha ki jing tay kam ki jing pinbit penbyang ya ki jing noilam balang neki balang bapero per ki balak banyadan lang hagene kapor nakaliang jongka Khasi Hills Autonomous District Council hadin bangilayo pedang ia ka city
syakot subha syakani ke program daka jingkmen ngila pediang ya kani ka jingkot subha ban ya dan lang bat pi kum kinong sosnong namal kadika sien ka baningkong haga jing trikam gajungi hang ti po council haga executive committee batmai bangin yo yakum kani kalat ban ya sakhilang ya ka jing penkup burom ya unong sengsyar shnong unong yalam shnong ubalakot ya kerta sengsyar shnong jing trikam gajong i syaduk ka arpusan senem kumjuru ngilai i badang dan sekiwai pat iba heron hamut iblong rang bak dong jama sorting up ibala ai lang ya gajing syakri labun senem bat layo ban penkup burom hakani gasngi slow ban penpau i jing ai kublai na kalyang ka district council ya i Thei Felicia Kurkalang ibalayo ya ka 6 position haka SSLC examination 2023 kumjuru soban penpau ya jing ai kublai na ka district council ya ki samla kan thei bat shinrang ki balong ki nong elek kai ki bapau ki blami khmat ya ka jela bat ki balawan ra namru ya ka ri bat ya ka jat benreo na kalyang jungi ngiso kemen hadu kata ta ban ya don lang hakanika sngi ya ka ba ngin ya kemen lang bat pi kum ka shnong moklot ya ka ba plapen ku buram lalek dan buram bat laken mau buram ya ka jing syakri jong iba mokodor nongneng ibalong rang ba shnong jong shnong moklot laju khot i ru i kum i mana ladang shim ya kerta apa deng jonga bat jong i ladai hiru nakalyang jonga ban kam lesikum kunyi i